India mi ka channel wanrah kubor ba man lakas ni. Kalong ka ka kubor ka pensutunar bat pengkendiat ikipaj ba ka jela bro kawai haga ba iwe hybrid yai bala tip kerteng Graham Jones karnarbi ibadon haka arta ba khat arsnam wala idon haka jingduna ki dkhot mat bom layat here ilawan ra ka burom ka jela bat ka yengkasam daga ba iyo khor ka gold medal haka Asian Arm Wrestling Cup arajar Arab Sau kabalalong nadu ka khnai tarik bala perkut pat haka arpnyo tarik Oktober arajar Arab Sau Graham Jones karnarbi i baladon khat arsnam karta ide ikun ba arjung iba Terence Jones length score bat jung ikong Suzy karnarbi iba syong basa haja yaulai dom shlong kane kade kasin ka baningkong i hybrid Graham Jones karnarbi ba ile yakun haka international kan ba po ka jelapat ila deb yakun bunsin ba kentup haka open Meghalaya Arm Wrestling an para Arm Wrestling champion araja Arab Sau Shillong Arm Fight All India champion berkiwi-kiwi de. Kum ta na kaliang UMLA ka than uba del bat nong rom, kum ka jing ai men sem i hybrid ba de ka ying kasam, ulalet ban ai ka award menta ka singi baar ka khar tarik na wing arajar Arab Sau. Ha ying sa harang karu bat ka song pisa ba lai pi hajar tingka. Haba kerlingkot akan ka singi bat kum ka jing ai men sem ba del bat ulong ba i hybrid Graham Jones. Om tang bi wanrah ka nam ka ying kasam, ka shinong ka thau. Here ka jelahi baro ka wei. Kum UMLA ubahaban petlang ya barok ka roy ka par ka sap ka phong kun samla khamtam haka kum kini ki por ka jinga khon ki kamsniu ki babun rukom bad banya khon ni kita ki kamsniu ki khon samla ki deban premilin ha ki jinga ka sports la ong uba adelbat shushu la ong ba i Graham Jones ila long shisha ka nuksa nagamanta ki wepat Kini ka award i Graham i Baba Graham Jones karnar mimpi lo wala ka nam ko puro mo petlang ni sin tok ngai ba kan ka live ho aja ri ko ba check ko mo jing ke bok ka yan fi mo ki mama Sikiti akan tin kumu MLA jongka 17 North Long constituency local MLA ngawan ni kapor ni kayeng asem jong i Baba Graham Jones karnarbi ibra wanrah yang ni ka now bari ka burung om tang kayeng asem ko jong i om tang ke snong ka thau ndrei ya ka jelahi pro koi bar kumju ya ka India hi pro koi mari dei waina prengki khon samla lang he lang san but ila participate i babon ki tournament how badai within India apo kari lejong but kabadai sabar jong kari India bela wan rai kanam go borong but mentang adon hai hayeng jongi kom kata kejing ai mensi mon ban ai kene ka award i dengkat ka pisa ka basong dor live hojar tengka naga scheme ISYDP kabadai intensive sports and youth development program kom kata kejing ai mensi na ka bantai jongi amari lawan ban participate ai ni kindiat sengi hagawi ka tournament kabadai ka Asia Arm Wrestling Cup 2024 ulawan rai ka nam ko brom bat hagini ki kindiat por ke balit ila dei ru banit ban siamanta po ka international tournament hapo Moldova Ukraine hapo Ukraine hajan Ukraine mo ti kani kadai ka banta ka ba ngasngo ku mo mali ban pet lang habaro ki development activities ngolalong ka overall development activities nam ta ki khon samla ki jungi kham tam e community por ke juk ke jingi khon ya ki jing sneu ba bon rukom ban ya khon ni ki jing sneu kamadai tang ka wei ka lenti banyada rei kalong ba koi kalong ye long sem ka snong ka thau kem lang salang ka jalai bro koi kham tam ki khon samla kum no men penlong engage cheki haki sports and activities khanang bakin la bangai na ki jing sneu i Baba Graham Jones harnarbi
kila long syak nuksa ka living example na ka banta ki wei pat lada mi ibaron khamta ma pre ga jingduna chong ga dkhot met henry imdon kata ka jing sngo isngo bi long perfect but kani ga dei ka ba long ka clear message sa ki wei pat lada mi ila ban wanrah ka nam ka borom ban penong kam ni ka sap ka talent ka bo blai la ai balai pat ki wei kimla tikani ka long ka jingkali na ka batai bobon ki samla ki ba don le si ka sap ka phong henry kim pulut ka por ka jongki kumno ban train ya ta ka skill ka ba ki don hala ki jong ki sport skill ka jongki kanang bakin long kita ki no mona ki ban wanrah ka nam ka borom ya ka jai penrio kani ka don ka kentin open kan mau but there is nothing impossible with perseverance komut bakam don ki ka jing bamla lemba ka jing ini ho ya ka jing re ka don ka jing rem ka don ka jing job ndeki don pat ki jing khangla khangnti manakani ya i graham bari ban participate aka world tournament jone ka arm wrestling but hakani ka kenti mataru lalong similar kum ka world tournament arm wrestling ka bahot ka organize ka Asia po Mumbai henry ki babun ki wei pat ki other countries na ki wei pat ki banta jong kari ki wan ban yadon banta lang bat kani ka arm wrestling tournament ti don jik pe mau he who is not courageous to take risks will accomplish nothing in life kani mo ko pe mau ba hakinu inu kita ki badon kata ka jing slur ki bam don kata ka courage ka jing slur nani kata ka gods ka bangi orang tin nongwei mo kinumla ya ka ban pendep ya ka banta jong ka jingim ka jongki timar ta daw mayang ni ka por bang adon ni ka yeng sam jungi kumada ka jing ai man siam kari ka kamram jong akumu lokal mali om man pek tangi i henry ya baro halai jongi banta akumu ka jing ai man siam bakan long sya kata ka jing kerku ka jing ai man siam na ka banta jongi bidang la ban kiu saprang ha ki jing ile ka jongi nang ni sakmat ama ka jingim hi kari ka jingile ka jingim kamdei ka ba ngin ma tangi ka jingsuk ti tani kentin kan jonga ngai khublei ya baro ki bahiyang basam ki me pa jongi graham ba de fi ki parlok press play ka jilla ni thau nong bu la play kini gala pe ye juri kam ta bu liu kun siu jung ha don ha met ka ba jingduna dkhot met le play pa de play ya lam ba play ti ba play kila ki pun kom na gam ta ju ki pri ti hakini ko por ga pan pau ko ju tu na ka liang jonga pat na ka liang ju ka yi ya ka association jong ka mawa bala play kini kala pel ti pi la ban late ban ya na ta competition ka bade po state apo india ba chaba ko ju ti hakini ko por ga pan pau ko ju tu nang tai man i ba i jungi parit bisot i parit la kloi buan nang ta ai man sim nem yang i kom ka yi pat kham tam ya i graham nomor bai dang long i padang rit dei dak jing wan ju parit na jo pa ta ru kan sim dang la pan ya chaprang nan ni sama ko ju ko por pan pau ru ko jing su pi ki press ki media pi la wan nang ko ye ye jungi ti khublei si pu ne ublei na dor kat pa phi no play ka la lu ti phi paro argut phi nang ya chaprang phin nang yo chu chu ki jing chim phang ba phi la ban play kham ha tang na mata ki hin re kari bat ya ka jat pan riu hi paro ko